Dekam sim ka bakamen bangayo ikan kalat bani kendu bat phi ning bag social media. Kohmen ko para hau Jesus Christ ya ka jingpule mentagasni la sim na ka gospel kat kum Lukas kalanong ka bachipau ka dekhot ka ba arthusan ter hadu lai pho nyo. Ka gospel mentagasni ka wanra hangi ya ka wei ka khana syapang ka parsi jong unong Samaritan ubabha. Dan wei unong hikai ai uwan ban ka liu Jesus. Nong hikai ki ai kita ki bangal adai ban le kenang bangan la ban yo ya ka jing im ka bam jukut. Jisu la jubab da ka bapen kan mau ya ki artli ki hukum ki ba krautam ki bangi dei ban le ka ban kong ni dei ban i yau blai ka ba ar ni dei ban i yau pramarjan kumbangi i yala de ha ka gospel mentagasni nilap don we ubriu ba yai danti na Jerusalem sha Jericho ka ba une ubriu dang yai danti don kat to kat nengut ki nong lute ki ba khang danti u nang ta ki syok ki da di u hadu bom lai ya la yai syu ki la ra lut ya ki tir kitar ki jong u ki ba don une ubriu don kam ya kajing yarap ha kata kapor ne ha kata klip mat udap ta kajing snusi bat don jing kermen susu ban like em hanrei kat ba udang thia pang harot nanti ki don laingut ki bayai lengba kata kalenti uwei udai ulingdo une ulingdo uyai nanti uyo i yau tau briu hanrei yarap satya wan ban yarap yau ne ubriu wan sa wei badai unong levai ru uneru ta tre ban yarap yau tau briu ubran kam ya kajing yarap ha ka balai yai unong Samaritan une unong Samaritan ubalong unong wei bat ubala le persya dak jiu kada udang yai lenti ulayo iyau tau briu bamare cheu pan yarap yeu uladu marap yarap yeu bat ulay yarap dak jing usumar ya ka jing sau bat ulay lam ya usya ka yeng ka bausa bat ulay siulut ya ka jing lut ka jing sep kare ka khana balangkot kapan kendit sisya yangi namar wat kli niam bat kinta unong levai ibadai kinong yalam niam kim kloy ban yarap hanrei utau unong Samaritan ubalang unong wei ukloy ban yarap ya kejing don kam jong tau briu hang ne ngila ban ong ba ulong uparalok ubasisya bat ubabha lengba kene kejing yetu khana balangkot ujisu ubu ya kejing kali hangi mano kita ki paramarjan jonga lengba kene ke parsi ujisu ukwa ban pen i hangi ba uparamarjan lane uparalok dei tang ubalong kum mangi ubadap babiang lane ubadai kaju kaniam lane kum mangi hanrei uwei pa uwei ubaran kam ya kejing yarap kajing i berkajing yarap jong unong Samaritan kadai kajing i ka bau belai ukwa yang i ban ai syakiwe ka parsi ka khot yang i ban i ban yarap wat lada kalong ka ba ban pi yakiwe kum ki paramarjan jungi tungin ya duai kenang ba mangi kum ki khon Kristan yin la sisya ban im kata kajing im kat kum kajing hika Kris ban la yarap ikiwe da kajing i hamtam ya kito ki ban kam ya kajing yarap ladangi dei ki Kristan ki ba sisya ngim dei ban yai like hanrei ban long ki ba kloy ban yarap ubelai unkut ku kerdo ya pi